Kublai pi barong ipliang subha yang ipi shakani ke channel dah kani ke video ini keren pang kawai ke case ke pelajar pereng arungun Shillong. Lara bis kontenat ban pay iki videos ki jongi ngobha subscribe ke channel bat share iki videos ki jongi ru. Pila ban follow ru yangi hapo ke Instagram account ki jongi. Kani ke case ke pelajar Cheshire England hakat sauter Julai arajar arpo. Kokurina smith kadei ke brio ke belasan pendai senam ke kerta bat ke sa ke senong nesten ke badan Cheshire. Kani ke senong nesten kadei ke jaka ke bom juda pun tan ke brio ke beles new bat kadei ru ke senong ke bitanat bahan amar ke dan kam sakendong bat harut duriau. Kani Korina ke poyet ho bat wei brio bela prapois senam ke kerta bat ukerteng Michael Beans. Nila persang banwa dia kedojong uniu brio tambah ngim semlap setia po internet. Dia uniu Michael udai brio ubam da koit da khia su namar baula he kerta dia ke Korina ka shit pen bat sumari u. Kini arngot ki dan uwei khun bakatang Michael Junior. Ka Korina kala dan lupa sa arngot ki khun uwei senang bakawei kante ki bakayo na uwei pat brio menswa. Tambah ke ka pasusi kalong ba uniu uwei khun jong ka Korina ubakatang ukrek pen sulapan kut juborno ya kala ke jong ke jing im haus nam arjar nyo bakata ka por dang don tang absence nam ka kerta. Shwabu unde ekani ka kamru ula ju sha set jail namar ba upui sho upui dan bat uwei brio. Hadin kani ke jingja uniu kuring usitling a ben man ka por namar ba ka dan ke ka bacha ha ka jing im jong u ka ba ususi ha. Ulai thu ekani ha ka kmie jong u uba utu brio uba usho udai brio uba sit bat bor ki khulung khana ban ma uru ula jungat ha ki ti ki jong u menshwa por budang khana. Deka Korina ka poye jan bat Michael Ben sa ki por ba kadang art post nam e bat Michael ha ki ta ki por ula sa post nam e karta. Apaning kong kata ka jing yat samla jongki ka yat bet ba kam judan ka ka jing e tang ba kat barang yat ki snem ha ba Michael Ben ula stang ban he ka karta. Ki stang ban wan ki jing e bat ki jing persya tang ba wat la ka taru kadang ri bat sumar hi bet yo. Deka khalai tru Julai rajar arpo ki breu ki be itu e Korina ki ong ba ki ilong pher ba ka ile dom baru ka isusi baling aru haju kapor. Kani ka day na kata baka khun jong ka kapla ba kapor bagi tangi khana Kpa-nah jongki Michael usit Shim kabu bat usit kata klama korea ka bat yukreng bat le juboru eki. Hadin baka yos ngoy kani kijing plan na ka khun jong ka Korina kan mau kan san ba ukri kru lai thu menshwa ya ka shwabu un Shim no ela ka jing em ba utu ubreu uba ulit shol dan usit kata klama korea u por ba udang khana. Hadin kata kan sesngutu ba utau ubreu udai Michael hi bat kala ba be bha ba khlam da kalipnya ya khun juga spang utau ubreu ka por ba uplai ka. Korina hangta kala dap da kajing bitar bat kamla sha su ban buri ya kajing dom jongka bat ka singi ka poput hi kata kalong ha khatsau ter Julai kala dit phai ka yeng ba ka sa lang bat Michael bat Shim ka we ka boti bat ru lai kilo ka sini ka ba kadang suthi hi kasdang mentiu shibun bat kala thelo di kata kesini ha kata ko kala shat bhai kata ka serap bat da kala i bha kala weng no nagas bat kata ka por hi bakat ang klut tar kala ra yu khiu sha kamra bathia Michael ba kala the ya kata ka shini ha kamet ka jong u Michael ubrang yo thia jai kan san uslin nyar bet ba kata ka shini ka baklut kala pen lot yaksni do jong u hadin kata hi Korina kala mare shabar ba kala lech sha ka yeng jong paramarchan bat kala tiet ya jing khang jong u undau la ple ya jing khang Korina kala phlai u bakla le ya kata kam bat hangta hiu la phun no ya ki pulet par ula batai ya ki spang kata jingja ki pulet mar sungum ta ki la poi ya kata jaka ba ki la lap yu Michael ba udang den yar bat ki iru bakas ni do chung na ki ti bat ki jar ki las dang ban te mar sung i kum ta ba Michael i long shu te ki la ra no u sha hospital te ka Korina ru kala sha kem no hangta hi bat ki doctor ki la ya sumari Michael kat bala ka Korina kala shakli jingkli ha ki pulet bakala phla bakala le ekne ke ha ka jingdam baching bitar namar ba Michael ula jule klema kor bat ki khun jongka por baki tang yeren hagani ka por Michael udang em hi namar baki doktor ki la le kat bala na kalyang jongki bakin sumar tamaga met jong Michael kala ing hadu lai 100% ni ai hadin atiyo hi condition jong u kala khams new shushu bat kum ta ula khalat no Deki pulir kila habat penham no ya kani ka case jong Korina da ka murder charge ba ka court trial kelas tang house nem arjar arpoi
Kakurina kala batai hakut balai bakale yakni kamsniu tamba kakut kamla shu ban tikina ba umaikal ule shisha ne nambar ba ula khlat no bat kimla ban kali u halor kini kajingkno Shushu ki ong ba namar ba kakurina kadang sedang mentip sepang ketu khana naga khun jongka ha u khatlai ter ujulai de kala bitar bat baro shisi kala thau bot kumno bakan penyap yo Michael naga ba pinser tok bat penjenjar shwa ba unyap kaching bakla jong kurina kadei bakala rai bakan penyap hi yo Michael lada ka shwetu bet ye ki pulen bat IT bet ya ka an bakan ne ya ka kamram jongka kata kan sha set patong Kipulit ki ong ba hadu banda penshitam hiya upre daga tukur kam kadei ke ka basngo pangmen kakuru kala pensyai kakurina ba kasmutu balai ba bitar hadu kata tamba kata pat kampen kesan ya ka bakan penyap ya upre tekumta kakur kala rai ban set patok ya kurina shijing em tamba lada kiyo I bakadan akor badan buram ha kani kapor bak set patok te hadin khalars nem gen sepalait no ya ka Hadu menda kani kebreu kadang don hajil pat bon kebreu ki bala bo jingkerpat man pelat ya kana jil namar bagi sengo kumba kam dei ben set jil namar ba kale ya kani naka benda ki konjongka hidon pat ki we kebreu ki ba ong ba ka dei ban set jil bat kala dei bet ban shu IT bet haka an ban ya ka bale dusman bat penyap hi ya ubreu de katto ngila poisha ba kotjong kani ka jinge thu khana shpang kani ka case kublei phi baro ke bla karshan ban pe hadu ka bakun subha se like share but subscribe lang ye ka channel ka jongi ngin se shempat sa ka we ka video